Ya ro you try. Hagani ka por nga dan biang ya kaktiin ka jong blay ka bangan. Pin sngo siya pi. Lingba ka ni kaktiin ka bala pinsla kaktiin ka bala persat. Daw man siyem ba koy. Hagani ka por nga sngo ba nga kwa ban puli na kani ka kitab Joel. Joel na nong ba ar kot kat lai ka ongkom ni. Batukat yala ka donut. Te yala ki Jacob. Batu pai show try blay jong pi na ba ulong uba ai ba uba Israelem uba suki ban bitar bat uba kenre ha ka jingis nay bat uba kela ka bamut naga jing pensneo. Haha. Katin ka jong blay ka ong to kat el ka donut yala ki Jacob. Ngay ihang ni kidon ki briuk haka Bible emba habang kren siya pang Jacob nga idon ki briuk ki bakat ka Jacob ki jong ki. Rada nga kren ki buon bahan dengan kren tang arngot aga ni kapor ki bakat ka Jacob ki jong ki. Uway na kita uday usim Israel. Balay usim Israel ukat ya kata ka Jacob ka jong ka daw kalong namar ba ulakut lat. Ukut lat namar ulapoy haka ka jaga ka ba haka jaga ka ba kim haka jaga ka ba mdanlan tisyo ya namar lapa ayu ban le ya ka kam ka ba crowd kata ya ka ba usuk tu ba umla ban le balay ukat na marupoy ha ka jaka ka ba hado kata ka jaka ka ba lakut lat balay na marudan no yu breu bonra ba ya ka shiti je ba uang pen kia ya nga kata ka shiti ru kawan na usim hi o ta usim uday badang shu job ma yaw ni usim Israel bat mentawong ani sakane pat uskwa ban wat daw nga lani ban thot jingkan roy nga tagada upha ini ubriu ban pen khia ini ke jingpang ika bangangam la an puli ni ke por ko ongkum ni ars em nong basan khot nyo ko omni te ba us im Israel ula puli kata ke shiti ula kat yala ka jan bat ula ong ngalong ublemo uba penyap bat uba penim ba uni ubriu upha anga ban pen kot ye ubriu na unyang tholi jong u Henry kerpat ya fitu perkat batu kami. Kemudian wat daw banyak kajabat nga. Fi wala sungtu bakla usim Israel ya usim Syria. Usim Syria ka jing sha upa ka ta chiti banong ban pen khia ya uni usipai rang ba jong unaman. Namar baladon baong yu bagadon kata ka kentai ka ying ka jong naman kata ka kentai ka batrai ka bayarap ka ying naman kaong baladaw ni kenra jonga udan bo nong itu lopau ba Samaria onyo ya ka jing pen khia barkum ta ken habo naman ulay osngo kani udah shimit direct ka shithi na usim te haga jaka bun li Aisha Elisha uli ra ban show usim Israel mas nyo ni shithi ta udah ta kli hi But udah snow kenyo hero ado kata-kata bolakat ikata ke Jacob gejo dan ki priu hani ke por ke mementa ka banang fi poi ke jaka ka bokut lat fi poi ke jaka ka ba ka jaka fi snow thu bom dan lat chu man ki shakaman ne shakadiang ne ban ya shakamat ban ya shadin fi snow ko man kat no ita ke Jacob ke jong pi namar kata ke jing ke ba wan lap kan san na ke jim ke jong fi snow ko man kat no yaladi But ladon sawi briu pat hakani ka por ka manta ubakat ya ka Jacob. Ban nga kwa ban puli ka ni ka por bagata ka day na Marcos ka ongkom ni ka ktiin ka jong blay. Ti urang ba lang do ulakat ya ka jan. But uang nga don kam ayu pat kisaki. Pili asngo ka jingkaran ben blay. Pimut kum no ki barok ti ki lapen rem ya ba day ban yap. Kani ka di ka Kani pat ka day Hakata ka jaka ya ka ba la kli jingkli yo jisu ba la kli yo jisu do ne rang ba lang do o si sha me de kon jong blay ba ku ba ru jisu ang ngalong ba fin i yo kon briu ba da shong kli ka mon jong ka bor ba wan ha ki lo beneng lightly ki jubab ka ba jisu ai ha ka jingkli jong ne rang ba lang do ba ne rang ba lang do ha ka jaka bun pediang ya kita kikintin uken tat ya kita kikintin ba uken tat snan yo jisu haga jaka bun dem ban mani yo jisu uang ban ban bo jisu kran ben blay leni kakin pareng ong blasphemy kabakam ya le ban long blay ka ba jang ni ukat ya la ka Jacob kum urang ba leng do ukat ya la ka Jacob baru ong ngidang don kam sakhi ayupat ni ubriu la kran ben blay Uni ubriu la kami lidi ude ublay saka eipat ngidang don kam saki kadai ban syayap kadai ban sa narpnai barkum ta
kilasa narpna yau Jisu. Uniu beriu beliu kat ke Jacob. Namar bu snow bu day shisha mo kata ka jing perkat ju ka day. Kata ka jing dur ju ka day. Pada bu yo snow ba Jisu kren ni ka ba day ukat ya la ka Jacob. Aga jakabun pedia ukat ya la ka Jacob. Nakwa abad ang ifi ka ni ka sngi ka bumenta. Hab yo snow ka ktien ka ba day na ka ktien ka jong blay. Wat kat ya ka Jacob ka day ya pi ka jing shaban kat ya la ka donot. Ang try wana ka donot janga nga pediang ya me ko try ko munong penem. Pi osngo teng teng ktien ka ba day fi sngo ko makran ben blay. Fi sngo ko bakran ben ya fi sngo ko ba bakran ethan ya fi na kran ethan ya fi. Na sngo ko bakran ka ktien ba day ya fi. Na kwa ba ang ifi la da fi tip ba kata ka ktien ka ba pi osngo ka day shisha ka day ya fi ban pediang day ban kentat. Kam day ban kat iki jan refin kat ya ka donot. Kung ba ang Joel nakalunong ka ba ar ka dekot ka ba katlay. Ya piru ki badan haki jing fi ban kat ya ka donot balay ki jing ki wan ka day fi fin kat la ka donot ban wat balay ki jing ki wan. Ba ka day fi fin kala ka bumot ka day fi fin pai show try. Ka day fi sha ba fin long kita ki breu ba ki jing tao ki batmai. Ngai ibon ba ka ktien ka jong blay ba blay kat. Ka duriao ba sao blay kat ar liang. Bagay iu blay ba ukat il tau mau siang ro. Mau siang ha baki kon Israel kila sliang yang kata Moses ulatit il tau mau siang ubahe. Bat u tau mau siang ulakat arliang. Bat ha bulakat arliang tau mau siang kami kene ka bat kumta bat breu bat merat kila di bat kila tengen bat kila kemen namar kila yo di ia kata ka bami na tau mau siang. Para kwa aban ong ifi kene ka ski ka bamenta. Bau Jisuru na kamenta ki pop ki jongi. Mauru la syakat arliang hagading pena. Bat na lami kata kasnam. Oh Jisu msyum lakat ya laga Jacob nreu lakat ya ni ka met ka jong ulakat ya kata ka donut ka jong Bat ngi bau Jisu lapan mi ya kasnam blay ka jong hagading pena. Namar bau iit yang abat ifi ulakat no iladi kumba latit yang tau mau siang bat utau mau siang ulakat bat kalami ka latit yau Jisu bat kamet jo kalakat bat na kalami kasnam ya ka baon pen kia yang abat yafi ya ka baon pen im yang abat yafi badeng tau Jisu ulong utau mau siang ya ka bangi puli na ka ktien ka jong blay ya ka bangi syam ka ni ka por na ka shiti Kabaning kong siya kikorin kalnong basipaw kani kadekot kabasaw kabaong kumni. Kaong bat baro kiledi ya kaju kajingdi bagan jaman sim namar kiledi inaw tao mau siang bagan jaman sim balabot iki teu tao mau siang ulalong ukris. Teu tao mau siang ulalong ukris. Bat hakani ka jingkat ka bautrai ukat ya kata ka met ke jeng habala syo bala bom bala tiet yu ka met jeng kalakat bat kum taru ka jingka jong ka temple kalakat arliang ka jingka jong ka temple ru kalakat arliang bat tehang ta ken balakat no wak ya kata ka jingka badeng tai ka bangila bandrung nang klan ka terus ngi kata bangila bandrung sya kata ka jaka ka bakentang namar kata ka jingkat ia kata ka met ka jong try ka balakat ia kata ka jingka nado kli adu tibian mga kong ifi kani ka sngi ka mamenta ladang isrosi kam de ngi ban kat ila jong ka jingim kam de ngi ban kat ban yap no le ban sdin pasi no fi mat jing daga de fin kat ka dolot fin wat ila di bala fila sngo si sharu ia ka tien ka badai fin de ban kat ia kata ka Jacob ka jong pi Andrei ka di ban kat ka dolot ba fin pediang ka jing shisha baga jing sha kan rong haga download ka jong fi barka jing sha ude Jesus Christ ubala syakat na bata jonga jong pi bala rapikat ka download ka snam jong try ka laban rong pada rapikat isya ka download ka jong fi ka snam jong try ka laban ajing im thma fi ka kala banwan ra ki ba crowd ba ki ba ka ba fifim la ba ka ba fifim tip kan rong kata ka bor ka jong blay ba fin ki kamba ka jong try ka ban duain ta ni ka por Try nga aingu ime ko pa kani ka por mga soto try lang ba ni ka kubor dan shibon ki brio ki mat ka jing ka jing ka jong ki kumba us im Israel ula mat ba ulakat ka ta ka Jacob bon kani ka snir ko try
kini kun je meki don ka jaka ka ba gidan ka jaka ko try ka ba koram ka jaka ba kim don lat shu ka day phi ka ni ka sngi ban kat la ka jong ka donot ya ka ba fin ong try jisu wan ha ka donot jonga ba fin wat try ka hima ka blay bar ka hok ka jong ba fin pediang ba fin it no ila dia ka ni ka sngi ko ba ka proverb ka ong arpulai arpun re ko kun to ai no ila ka donot ka jong me hanga ba to abe ki kmat jong me kin sngo ba ki lenti ki jonga ba to try upan ya ka donot ka jong fi ka ni ka sngi fin kat ya ta ka donot fin it no ya la dia how try fin pediang kat ya ta ka donot kna mo jisu nyo ban rong utiet ka jingkang ka jong fi ong uno bi sngo ta ka tien ba bo play ka ta ka jingkang bo kat ya la ka jong ka donot ngan nyo ban rong hapo jong ngan ya kawai miet lam ba do ma un ya kawai lambat nga Sngo gani ka para vi diang yu tra si sha pinya kawai no mata kasngi kanom dan show kan kata ka jing so si what up ding jing ro adwai nga ka khoi fi gani ka sngi bat hagani ka sngi ko abanong fi ro fi sngo gani ka tien ka jong blai kat ya ka donot diang yu jisu ka donot ka jufi what no pan kam dai fi ban kat ita ki jang ka jong fi ban kran ben blai ya ka ba fin kentat yu jisu re kat ya ka ta ka donot ka jong fi ba fin diang si sha yu try ko munong pen fi sngo ka tien ka ba dai diang ya ka ta ka tien Hallelujah. But utrai yo ban rung ka donot jong fi. Kasnam ka jong try ka la ban tu ya ka jim ka jong fi. But vi plate ya ka donot kan sat ya ka pop kan pen khot ya ka tengit ka jong fi baro. Ba fin yo long jing tau ba tmai. Kom tala do ai udan Chris long jing tau ba tmai. Ke berem kan kut no senan. Bagi ke borok kin jalong tmai. Nado mentanga dwai ngar kar khu ya fi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus ukar khu fi. Hallelujah. Amen. But amen. Amen. Try ngar khu ya fi. Kada ya fi ban kat la gasngi ka donot ka jong fi ya ka ba fin long broken na khamat jong blay tring ta shwa ban kut ni ka por na shwa ban puli na ka sam san pwe ni ka khot khat nyo ka ong bagi jing knya ki jong blay ki long ka men sim ka balwet ka donot ka balwet bat ba snow si atrai men om event tring ta ka jing knya ka cloud tam mo fila ban ashu blay ka donot ka bakat ka donot ka balwet bat ka ba snow si utram nom event utrai unang kerkhui fi hagani ka sngi ka mamatanga shkwa ben tipru baga film kala chang sedang pra do kharbai trik jong ni benai Julai tadi ta fila man hang thi po so stam auditorium ya ka bohin wan page ni ka film ni don kharbai beji ka ba ar beji ka ba san bat ba nyu shpawa nado ka pra hado ka kharbai trik jong na Julai arajar arpun rewi tiket fila ban yo ti jaka pa per fila ji itu advertisement fila ban yo ru hagathi ke jaka hagiti gisngi ya ka finwan adu pra hadu khabai ngin sai kendo ifi shi digi jaka try and ko ifi ko bless you bon amen Kajing im joni kasuk ka kaman ba tap tang ki jing so ha sudah dan wa yin dan wa su so yin Titang mga pamaso ya kata. Bila benar tetian ini, hindi kencing iki jongai pi, kanom kela, berkanom dan ke iki ru kabala penyaklan, ya pi, hindi kencing iki jongai. Roy try pangadap na gaman sim ke jinkman gaman sim jisungo yu blay Bada ka mesim ki jisu it yu piru iwe piwe baro banga aingu yu blay ba fila julong kinong kersan jog ni ke jiskri na do basdang hado mentar basa si sin pat akan ni ka por ka tanga kerpat ifi apin sngo ba banwan hapo sosotam auditorium banwan page pat ya ni ka film ya ka bangi lapen kret ka gospel film ka bangi ai kerteng karam Tading tawan man is not ktilang one man kersan yang ni jing shikri in peni yang film do pra kandai po kat witrik jong ni benai Julai arajar arpo rio dan sautli ki show ba kata kadai do kat way kadan ka ba arbaje kadan ka ba sanbaje kadan ka ba nyoshpua janmien ta ka shong kat kum ka jinglat ke jong pi na do pra trik hado kat witrik pra kandai po kat way Fila ban book lupa ki tiket ke jongfi ne fila ban thiet lupa ki tiket ke jongfi fila ban yo ke tiket ning kong na portunat hi nang ni na open nong thmai nong kriam ka ba ar ka long fila ban yo na ka Hacks driving school nang thina po jayao mau benda fila ban yo ru ka tiket
na po kel zone nang ni na po madan yings million but kum juru na NK Enterprise madan yings million but sa kaway de fila banyo ika tiket na po na Inchick Beauty Salon Maulai Putmuri Lumlin Road nget filai i gini jing tho ngani ka pot but fila ban thiet lupai ki tiket ki jong fi ban nget tran ka khu ye phi khat sngo bai fi ngi khot fi si sien ma fin wan mani siman alang ha ngani ka film pen tip lang igi parlok parajor jong fi ni fila an pen thiet tiket ru igi parlok ki jong fi si kim tre ban wan ji jeseng si one page film te yo baki wan bat ngai akan ka film utran kita open gendo bang ngai utran thau tmai ya ga jing im ga jong ki vila ban khot igi perlok ga jong fi invite igi perlok ga jong fi thiet tiket ru na ka ban ta jong ki bagi nyawan lang ban page ban saki lang ya ga te film boleh nagar khui vi ngai ngin sai keno ipi aga pra kandai spokat wait terek jong ni na Julai arajar an ponrim nam ta ga buram jong play amen ko bless you